Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor sa shisien sha ki sawa ïom. U Phil Foden, uba dei u rangïalehkai khmat ka England, u la leit phai ïing noh mynta ka sngi, ka 20 tarik u bnai ba hynriew u snem 2024. Katkum ki khubor ba dang shu pyllait shen mynta ka janmiet la ïathuh ba u Foden un shu leit tang shipor ha kaba un sa wan phai biang hashwa ba ka England kan ïakhun ha ka round ba 16 ha ka 30 tarik u bnai ba hynriew u snem 2024. Ïa ki daw ba thikna halor ka jingleit phai ïing u Foden ym shym la ïathuh, hynrei la shu batai lyngkot ba kane ka jingleit phai ïing jong u ka dei na ka daw ki daw ïing daw sem. Khublei ïa phi ki paralok ki parajor, te tad haduh ba ngin ïashem biang ha kawei pat ka video. Khublei shibun.